Kaburum kalit ningkong siya ka sorkar. Haba ka sorkar hi kala pensyai kala ai ling ba kani ka message ba ngilal yo ya kadilla bapura kadilla Meghalaya jongi. Hadien kisan pusaw snem. Di kalong ke ka ba ngisngu kendit ba kani ka sorkar MDA tu kalala bahkan lekat kani ka kam kabarat ba hakabasan pusaw snem baladep kita ki sarkar kiba lawan katnu tuli kita ki sarkar kiba omshim lala ban solve ya kani ka problem jong ka hydel project jong ka umyam. Henry ka sarkar MDA tu jay pajay kayat dakalenti kabajar-jar kabalala banon ra menta ya kani kajing penkuit ya karam ya ka umyam kabad long ka boarding kabarat ba kaba laay yang ikat ni kajing mentoy hakajala barokaway bat kumju ya ka asam lakat tasnem hakisan pusaw snem. Ika long ka kabadas ngau kendit hakajing shem kajonga ba omdan manu-manu kibakren ya kani kamat. Henry mentakani ke sarkar kalau ai ke kensan ke kubur bakal dep pen kuit ya kata karam jong ka asam bat mentah ka asam kala bakan ya penbet no yo put usam haka bakan ai jing tip no sya ka sarkar pedeng baka Meghalaya jongi kala dep ben pendep ya kani kajing siu bat baka sarkar pedeng kanwan ra no ya kata kajing penbet yo put usam haki tu gi kaput kiba judan gitu kijing ya kaja ya kani jakarep hamukro halapangap bat ha kanduli bat lesi kidan sekwi ki jakaru kibangam datip ha dikani kedai kamat keba ngidei bangintip kilong din kijongi kidi ban long kita kibasyai banwat hik pathik ya kikot kisla kibayade bat kata ka jing yo ka jala ka jongi kumnu la yo ya ka jala ka jongi bat kumnu bangi khlamyo aru bangi sami ki jing ya kisamla jongi hadu akini kisngi ba omdan ba pensyai ngilabdan kitu kijing dumok ya kini ki tourist taksi ki bawan na keleng ru kadai na ba ngimpat long try ya kani kajala ka jongi na ba hakapor baka sarkar pedeng ka ai ya yangi ya kajala kaladan kajing tho bangila yo ya kajala la jong tangkumnu bangin yo bangin pendan kami ka ktien ka kteli la jong hala ka district la jong nangta ni yo kumnu bangin te lakam ya kita kiriti ki dustur bat nangta kumnu bangin te lakam ya ka khandau ka siap kata kamut kat kum ki pata kat kum ki dulir. Henry ha ka bayadai bat kui ki kam ki bayadai bat ka asam pat kat ba 4 la ban siu ya kani ka project jong ka asam on nomla ban ya karani ai tika dei tat hadu kani ka khalimat ka ba ka sarkar kala ai jingtip bakala ai bor yang aru ban pensyai syakipat ba bakala dep pen kuit ya karam jong ka umyam tikat nu kalong kajing sarong ya kata kajala jongi bang yo akum kani ka sarkar kabala treasure hem kabalawan ra menta da kata ka project jong ka lumpong deng ha kaba nila yo kata kajala ka bapura bat ngin nang yo asu shibun ki project nang ni syakmat kubule shibun ni pibaro kiba yai sangap yai pe ya ki video ki jonga kiba nga ju share ya phi hak ki mat kiba ya dei bat ka sarkar bat kiba ya dei bat ka jat ben riu bat kinu ki bon ra ya kata ka jing mentoy na ka benta ka jong phi kubule shibun